Kathli ding ka baklang kalayo ban bamdu ya ka we ka karkhana shna Berni ka Shift Polymer Industry ka baha ka shnong khatsanmer Berni hat ka bahap sa kabenta jong ka Kamrup District Assam ka bala longtrai do Papu Agarwal. Katkum balayo lum jingtip nakikatu katni ginongsong shnong layathu bakani ka jingkem ding hakani ka karkhana kalaja hakapor khandai baje minmir jong ka R4R tarik uyayong R1000 R4R ka bagate ka jingkem ding kalami kensan hakate ka karkhana habayu I yakani ginongsong shnong gila pentip marmar skibor pulit penlip ding na Meghalaya bat Assam ka ba na kaliang ka jongki kila hiar marmar marsnyo jingtip halor kani ka jingja. Hadu menta 4 la banyo jingtip ya kadau jongkane ka jingplu ding hakane ka karkhana layathu ru bakane ka jingja khlamdon kanu ka jingja ka basngosi ka bala ban kata ka jing imbreu henry ki jingdon jing em hakane ka karkhana kila julor lun kibor pulit penlip ding na Assam bat Meghalaya nadu hennen kamit ka R4R tarik uyayong tat hadu menta ka R4 tarik uyayong kila yakun ting e ban la ban temno ya ka ding jika ai gajing cia lor kene ngam tip jika ai gadau ngayo I mat ngayo sneu he gajing cia kalong hakapuar kendai baje ngayo jing tip jiki bahasa kene gadong ngalak keli yaki kadai hai ki ong sia samsai bat kadai ru ka karkhana sina plastik tangumta ki phawat jingrap jaga fire brigade dengi harapan pun ya fire brigade kelawan ne nama kelaya nadu narbong ru kelawan tagen kadau ki bahasa yang ne kadong ki ong idon ke jingima namar badon ke mesin nang to ke bahe kapathai kala ban jia siru sengir dei ne kata kadau ngir ngisim khia na keleng ke kum ka snong ngisim khia ngi pentib buat sira fire brigade ke badon ha narbong di namar badon gijing mah para marjan markap Meghalaya Assam kadai bajing jangai than marsiliang surok kal jingketu nakaliang jong ngi dong pai nong katau te tang katai ke ba ya husiar ya kading ya ka kadon ke ba kajing mah kalor kali kading khantam itu ke badon ke kas sengha husiar ba lep ha nang ba kanom jia ke basneu hakalong yeng sem nong katau ni